Haga ni ka janbiet kada aingu yu try na ka benta ka ka kabu beli yang ya ka bangan yo ya ka banya sam chapi ya ka jingkai ni ka tien ka jong blai. Haga ni ka video kan chapang ki jingsu thu bak laki erroneous teaching haga bade bat ka physical healing. Ki balawan na po Amerika lech ki bala tu chapos ki Africa continent pak lawan chi India wala ka jala ka jing. But kani ka video kamde namar ba nga show ni no brio le no ministry. Kani ka video ka tang ba ni kwa bachelong faithful de ka ka ba ka kran. But haga channel jongi basam ni yo ba ka dia ka bade ba ka jing pekia. Bagi kamba. Sibung ke kamba ke bo trai le ba kana nget ke kamba ke jong le. But ngalama di kita ka jing ka jonga. But ngin ye pe jaga di ka bentah ka di ba physical healing. Physical healing. Namar kidon gini gijingai gijingai buat nak NAR New Apostolic Reformation. Ki bangi YouTube ki Word of Faith Prosperity Ministry. The Prosperity Movement. Ki bahikai ye ki bre ban ang ba ki dia ban expect 100% physical healing in this life. Kata ka 100% physical healing in this life lalangi puli ka scriptures kadi la nyawi ka kom ka erroneous doctrine. False doctrine. Kabaka scriptures kam hikai setiap kata. Nong biang ublay penkia ublay ule yaki kamba. But not always all the time. Ngimla ban kam yaki kamba ke jam. Dan kapor ka bang apang aduai try penkia. Dan kapor bang apang aduai try penkia leng ba ke jing semar ke doktor. Utrai don lek ke bon ke rekam ke bon ke di kono penkia angi habang ipa. Tamang ngimla ban kam ban klaim ya ka jing penkia ke jam. Namar kani kelong logical bangini perkhat. Bawan dia ngan sayap. Ngan yap bangan late na kan percaya dia bon ke rekam bon kelenti. Maybe one of that kadai ke jingpang. Kawan wana kan met ke jong. Bangan poi ke por na ka di ke por di bangan late dolan ke percaya. Wat langan duai. Kan lagi. Ha ba utrai penkia inga ka bukum ka to ka kamot ba utrai ie nya. Kamot ba namdan jingai ha utrai. Ka dei ke por utrai bangan late no ba. Kum ki bangai kum pastor ha ba ki khot ki bre nga ba. Nga duai ba ke jing penkia. And at the end of the day kadai kamot jong utrai. Kadai ka sovereign will kajing penkia kadai ka utrai imla ban kam ka syong ha kajing peniat ke bestan. What hadu ba unda late no na kadai percaya ru nya duai he utrai penkia. Tang bangi ha pa dia penrung ha kajing ka jongi. Kam dei ti ha ka bor ka jongi. Nginum pen kala beran ye kani. Banwan ra taki healing ministry healing festival batangda niwan ha ka taki sekuri blai penkia. Don't know you kena samlau bang siap. Ikendo yang apa office bang. Nado bang lai jing sekri kata gawe jing sekri. Kidai kini ki NAR Word of Faith Prosperity. Wangam jupang siu. Okay good dah kalong kam tadi. Hadin 1 week or 2 weeks kami kendo siu. Mai kendo biang. Ang Malaysia no bija. Ang si pastor nga pro atel ti tentang kami siu na yin. Ang Malay ngapang. You see, can you understand? Kajingut kabala rumah kini ki sama kini ki beliau. Dagi jingkai babakala. Kaban pelong iki bakinam priang ya ka reality. Ya ka reality. Kim suthu ika consequence of sin. Kim suthu ika tien ka jong play. Kim suthu bagani ka pertai kam di ka jaga song. Na sepeni pi ne ka tien ka jong play. Balai bagani ka long erroneous teaching. Yes no na iga bi khobor ba. Kadi ka healing crusade something. Don nang lapu. Claim ya kicing penkia. Claim kicing penkia. Ka pareng. Ka jaga pipang. Pat ka ketiga jombi. But don nang translate anta upa translate kata khobor. Ubadeng ikit khamat. Kumno kami kicing penkia. Botau translate translate tek kombo nang lapu ong komta. Kat bai la di udeng khamat. Atau kacing pang khamat kami kacing pang. Kumolong tu noi kai jong enar
Bill Johnson. Udang yang lagi kemat uang. Kena kan pernah fikir oleh kia ikhmat. Tak kekti. Kat pai ladi udang yang kemat. Why do you need music man kia? Atau ke Bible ngi ibu Yesus udah dengkam dia ke music man kia. Dia apostle ke early church. Ladang ngidon sisa ladang ngilak man kam 100% physical healing in his life. Why not ngilai sepoki hospital man duai bapang apa hospital. Kebun ba ki priyo ki ba don apa lagi diki banget ki ba sisa ki diki genuine believer. Ne ki suffer ki cempang ba ba don ke boleh dan. Kamu try be ki. Kau ni ki teks ke ba ujisu wanra ha gospel jung Lukas. Don cipun ba bapang yang lengkot apa kari Israel. Tang away yo ai ki. Balik utara pen kia lo ye baru. Atau kita baru. Perkat agak ka kacim ni. Nama nama yang itu. Kacing pen kia kam syong ha kacing kam kenti ke jong. Kacing pen kia ka syong ha ka kenti ke jong. The reason ni dewai dia nama kata. Kum no pi dewai and then pi kam kenti. Pi kam niat ma pi kacing kam jong pi deu blame niat kacing pi. That's why we pray because we trust in his sovereign will. So kini bakum kini kejeng kai na pi. Tentang kalakta ye kejeng et. Ngamla klam ti thuang ni badan ki bagi ngi changa ki badai dei ki penget ki basisa. Ki ngam ga bakum ni sikoi. Bapli ang banyak ki bla. Nda makala rung ni kejeng kai. Lej se kata kejeng se. Dawan चाहिए kaju. Kumju kejeng pang, kumju hap syam dong. Teng ka rung ha kejeng mot jingi bapun pat man kren ben wali ki doktor. Semua ko bagi doktor ki mdei ki bulu lakhat ki bang doktor. Teng kimi edu ki nangilap ki ong ba. Ban penting na bo Jisu try pide banyak kia. Kamar da phim yo kia. Kamu try kumde try. Ban penting sha bo Jisu di try dia banyak kia ka do ka jong pi. With a lot of musics, but kita ki manipulations bagi. Nampak kau kan geli ya kebakum ni suri. Ada utrai umpen kia ya pi. Atau utrai umde utrai. Atau Jisu umde ublay. Atau Jisu umde nang pada. Nalor kajing ya pat kajing ipat kajing u. Kajing suspa ya kipop kajing ni. Sakai ipat minang ko. Nampak mau utrai umpen kia andrai pen rung ya kebakum kini kita jing kai. Kan pelong ya kibreu bakin wa di utrai. Nak bagi desire ke jong. Bagi NAR, Word of Faith, Prosperity Ministry, ki penlongi ki ban approach yo blay nak bagi jing kwa ke jong. Success ke jong ki. Jing kwa jong kado ke jong ki. Ambitions ke jong ki, desire ke jong ki. That is idolatry. Tagade ke jing mani betha. Bagan pani pi balai ba kata ke jing hikai ban ong ba expect 100% physical healing like erroneous teaching yang pani pi nakaktiyan ke jong apply. Kabaneng ko. Kabakum kani ke jing kai ka confused ya ka already but cannot yet. Ka already but cannot yet. Kendian. Ukris wada bantiet. Ya ka complete redemption naga beta jong aba jompi. Including what ya ka future resurrection jong ka mat ke jong. However, kibanget Kimpatship experience ya barok ya benefits jangka redemption fully. Kadang ka justification. Kadang ka sanctification. Kadang rogai ka glorification. Habang ilang ejo Yesus kum nang perip sisala plat ingin ka bainong juga po. Sin penalty has been removed. Nang the power of sins is being broken aga jing kajumi. What habang kadang snow akan dog. Kamdan bos. And like the presence of sin kajingran juga po, but the physical suffering kadang yai sa hangi until kajingwan pai jong Jesus Christ. So when expect 100% healing in this side of heaven is completely wrong. Nyin sayo andang nilai na kanik percaya andang jeng pangsyu, andang jeng yamsyu, jeng otsyu, jeng ngau si syu. Namangin dan bat si kipam juga. Nriyaman ta. Pada pening keluar
ya ka already ba not yet. Don't confuse it ki bangai. Kenang bakinum bakla ka jingat lenti ke jongki. Kenang bapinum kamai spa daga pendrung haki briu daga bakom kini kita jingikai. Come to me, then you will receive. Come kini we ministry. Give me more money, then you will receive. Dan pinjam tiang jingkia. Don't ruk ki belak kalap mut openly kini kita jingikai. Tabak kimpat ya kan ke sistem. Kimpat ya kan sistem. Man puli ya kan ke bentar dengan kaki ke jong boleh. So ong biang kani kamut bangalong nga persyak yo dono pe is nga ni kwa ban silong pupukal ban pelat yo bon na jingai papakal. Maka buram ka desa utra. Ka room kal nong ka ba pra ngan puli ka dekat ka ba arfulai ka ong kom arfulai. But om tang kata Henry mangi hiru ki badon kisok ning kong jong manusia. Wat mangi hiken ngia ut sat apo ladihi. Dakab ap kmi hir ye ka jing ting khon ka balong ka jing suspa ye ka men jong. Believer kimpat experience all the benefits of redemption. Kadang ka presence of sin kadang don baki physical suffering. Kadang sa until ka jing wan jong Jesus ko. Dalam kadang ye ut ya ka suspa ya ka men ka jong ni. So kini ka jing kai confused ya ka already but cannot yet. So ya ka ka bangin say opriang on neglect na kan ka percaya what one ra no hang ni. This side of heaven in ang ma iki suffering ki jong. Kabar paliba kani ka erroneous doctrine kidi ki crooked doctrine ki jing kai ka pakala ki pen dalam pakala ki beri. Ki bon kirkam ki bon ki. Kabar ka point ka de. Even great saints were not always healed. What kita ki riu ko ki bakhrao ka Bible. Kim shimiyo ya ka jikpiya. Ngangai ki duwai. Ngangai ki pan. They were not always healed. Ka Bible kalau bukan gini ki faithful believer ka scriptures kiba nget kiba shisha tama kiba pang. Kiba om shimiyo ka jikpiya. Bani kaya ni. But on the side of heaven, we don't expect a physical healing. Oh, you play kampa, namong bo umle, kan poi ko pot, kaba unum le shu pin le ko ti. Kajaga sa mo ne jay kam le hang ni kadai onang ilek ta kan ni ko pot happy. De hang ni bangin sa ut, bangin kwa ban tan no bat ut, ma hang ni nginap ya ling ba shi gon ki ai. Ni ban receive yang kom duai ke joki. Kaparo ke kai yang you don't see kai kata. Borok ke kai kata. Habang itu ang duai na ke bas na ka mon ke jongo because they will be tip papanya ki baru. Hindi ban kili ban pa bukti ki bele jaga papang. Nganget borok papang ki kwai ke jing ki. Alang yam nang ban ra ye ke jing kai na ka ting ke jongo bele kan pelong ki bagi ma ki una kam ta. La ke mio. Teng sakano ubamio. Teng ubamio kano yo baduai. Teng ka penjak buram yo bele. Ngai tu kena people story. Dari may bayang yang ipapangcur do kata. But kun jang dai bayang jang khot nga ban doai. But anda ngalarung sa kamera man doai dong sa angon ibala na kabugum ni jing sakari. Ipangcur ko. Kila ya dumok, kila ya kam kenti, kila ya kerdam ni sultan, ngalasyu snap de ngalasyu backup sen. Ngaso tu kai begini kila. Mas ndap doai maki iyam no. Whose problem? Pi berkat. Akawai ke Jakarta kumju. Ngada kata Jakarta, kata kalau kami ko temen kena ngoprapo plus ikapangkan sa. Palawan we don't way. Why ko priang ni? Siap to komen. Akala nak po. La kam kenti, la kerdam, la berten, la lelor kiki baru. The next day kata kami kapangkan sa kaya. Whose problem? Pila banam snow ye. Andai kalaban kata ye ki. Nang kong kata. Ya ka buram. Dadang ngim nang ban address ye kini ka kong kaktiin ka jong. So ngin pe. Maka Bible ka record ki faithful believers ki ba remain sick ki ba pang. Angit begini ki duai, balik kim duai. Upol duai tamu try ong ka jing e ka jong akan tapiang ye be. Ko apa lain? Ndo try klam juba. So utrai kam e upol. Usaset bendi. So try kami ju pol usak mai dak kawat na rendang nama gagas so try kami ju pol. Petras bagi we.
Timothy upang so try uklam yo Timothy. What is this? Paul the apostle upi yo Trophimus apa? Trophimus apa Miletus sa kajingpang. So Paul dan bor begia. So Trophimus na jinge. Mengalami pi kajing pi kia kamsyong. Kia ketiga jong Paul kamsyong, ketiga jong Trophimus, kasyong ketiga jong play. Ini puli ke Bible. Kabanengkong Timothy. Kalnong kabasan dekat kaba arfulai. San dekat kaba arfulai kang. Mewat long shu unong dio. Itu sim kendiat kawan naga benta kan nirba jong me. Bagi kita kajing krau jendai jong me. Kata kita sejen Paul. Udah kajing pangkrau Timothy ka naga benta juga kapok. Kayak kapang ngamtep. Tahu saja sebanum di syu di ada kawan. Gini bagaimana kawan yang ni lay pi yang ni bo. Ba Timothy u suffer ka frequent illness sa kajing pang. Na ba ong nada ka ba ko pangkrau. Kajing krau. So Timothy u de pasal ka balang po Ephesus. Dangdan ubri uba komu Timothy u bet ang ba dan jingai hau terai. Yet upang upol do di apostle la pan perkia u so kebomot komno upol dan bo ka do apostles. Who are you to claim? Kau boleh kali. Naki television sejungi, naki channel sejungi. What are you trying to tell people? If you can do it, go Shaki Hospital. Pon bagi beri papang. If you really have the gift, the power to claim, go to the hospital. Ni haban reshape le doa yu jungi. Ngam mau try pen kia. Yes. Kasyong ka jing penia ka jungi. Teng ka jing penia jong kalong ban sim no yang ni pangin lei to pa. So ketaro ka di kamon jong play yan. Kadon ka ka bajaha ka jing bolong sabar na kamon ka jong play. Tell me, is there anything ka bajaha ka jing sabar na ka jing tip ka jong play? Instead, bangin try and encourage you believe in the scriptures. Try ba sa yaki sovereign will give like lang bakin shame comfort hangta. How Chris kamta magajing pen ka gospel kabakili odiang. Kabala penting na ka mom chuko. What like jenjar ndai ka ka kasong ne ka on non jik jing pang syang ta. Ni persang man ra kata ka not yet say ka all. Saka ne ka bertai. Man pelong iki believe bakin be kita kiklet no. Iki badai kakti ke jampur. Nang ta Timothy ngan puli ka long ka besar ka dekat ka baan bau kong kum ngan puli na ka banta jong aba jong arpo kong kum u Erastus ula sa Korin ndrei ya Trophimus ngala ino Miletus ba upang Paul po Miletus ba upang haga Filipi sando penyobi itu ipa proditas syakri utrai berhem ula seriously kecing pang no siadu bol aja ni Korin galnong kaba khat ngan puli epi Korin galnong kaba khat kada khot kaba nyo do shipo Korin galnong kaba khat nyo do shipo ko kum dengan puli deknang ba onam snok kraw plat nama kajing kraw kortam kita kajing penpau labu anga yu to sya kado kajing pha usutan banyo pencitom yanga. That happened to Paul. Syak kenang utrai syak kenang. Kenang ba onam sengkrau plat ken. Sapang uni ngalak kerpat kanusin. Laisin ya utrai. Ba un pingkria no ya unanga. Kendai pe kono ju utrai jubab. Tiu la onga u kene kene jubab answer to prayers. Sakajing kerpat. Kajing jonga kada biang yame. Hah? Kajing utrai. Kata ke jubab. Kajing kajing utrai kada biang melat. Lada kata kada ke jubab jong utrai kata kada ke mon jong utrai bangin dior. So kamon jong utrai kada petang bangin yo priang kita ke jingkerku. Ada kamlong kamta kamdai kamon ke jong utrai ke bangai. Nang nong yo ke ke jingker. Ngiyo dari nama bangin go through ke scriptures. Bangin page lot ikiman kepada kami ketika jong. So ka conclusion na kaniga ka point ka akalong if healing were guaranteed in this age. Wadaga jingpen kia kada guarantee in this age, this side of heaven. Kamut kini ki example na kaktiyan ka jong blek long difficult to explain. Difficult to explain. Targa point ba? Ka point ba? Balai ba kini ki jingikan. Kide ki erroneous crooked doctrine kiban penjak borom yotra ilam baklai ki bangai.
Namar ki penkalai ka jinget saka force. It turn faith into a force. Many word of faith preachers and prosperity. Kishi ongkom ne. If you have enough faith, you will be healed. If you don't enough ka jinget, you will be healed. Henry ka Bible ka hikai, baga jinget ka de ka jinsani akaman jongoblay. Ka jinget kam de ka papenyahan yo oblay. Faith, trust God's will, not that faith that controls God. Kajinget abang yang inget ka mengisania akamon jong oblay. Kajinget kam de ka bang inget ban kajinget kan control maka you blay. Kajinget ka de ka basania oblay. Mday maka ka control yo oblay. Uji su kuno dua ya po habo ka gospel you Lukas aku asu puar. Not my will but yours be done. Om kamon jong hande kamon jong me to pendap. If that is the prayer of Christ, our Lord, our Savior, our Redeemer, who are you but change? Ya kata ka macam tu. Namar ba kabubukal faith ka jinget ka kung kating ka jong blay ka de ka jing submit siya kata ka jing start ka jing pinyat ka jong oblay. La oblay upun kia immediately and oblay upun kia gradually. Ne tat anda ka jing pat ka jong. Katakan dia biblical faith, submitting to God's wisdom, whether He heals immediately, gradually, or He don't heal at all. Or, unang penkia, tat anda, kasingi jong gaji mipa. Kali gaji penya, gaji pasal, gaji boleh. So, ngihapan, change ya kira kom, approach gaji jong iha kepada ibat, kaktian jong oblay gaji duwai, hai kepada bagi physical healing. Kani ka jing kai ka ma do kata kata ki oriental station umdai tang baka penkalai ka jing ka force henry ka ki song thu bakla ya ka atonement of Christ. It misunderstand Christ atonement. Man bang kacha bangale manga ya snowy ki bere baki dwai ka jing kia ki quote you Isaiah san thulai ka khot ka basan but hakapor ba image nga ipang ro kiwan kikat tu kat ni hakaying ke jong kiwan banduai no Isaiah san pula ke dapat ke besan menong kampai ke ni ke bos taka jing kita by his wounds we were healed dengan puli kadang ada bagi si duai pa taka jing James nam jong mai la pen kia yap hi jing James nam ki puli ini dekat ki sim tai ta ba ki podang kami ke le ka badai bat ka physical healing ka do ki misunderstanding ka Christ de ka atonement dengan puli dekat kong san pulai ke dekat ke besan Henry lapen mong yu ni na marketing rengkang jongi lapen lewet iya u na marketing le ba hok jongi ka jing sidom ka jing sok jongi ka long halor jongu ba de ka jing James nam jongu lapen kia igi lapen kia ne na ka dege lapen kia yang ina ki jing rengkang jongi lapen kia yang ina ki jing le bam hok ka jongi lapen lewet ji uban kia yang ina ki pop ki jongi kata dege ba upit petrasu penang kami ka Bible for the forgiveness of our sins ya ka badai ya ka jing pen kia ya ka pop ngi psim ya ka ni ngi yawan ra sya ka jing pen kia ya ka do now ngasa poi si ka gospel Matthew do. The primary context hang ni Isaiah sepula kadai concerning kajing penkia yang ini ki pop kajungi but ke reconciliation kajing penyesuk yang ini padu boleh. Yes, physical healing is a blessing. Kadai kajing kerku ke betul now Chris na ke ega bau Chris ulong ba boleh. Hendai ke complete fulfillment ia kata keawet terhadap kata ke resurrection kecil lipat ini complete fulfillment Pak Bhai kata complete fulfillment awaits the resurrection tunginam pendang kampakala jika di Bible banci yang claim it name it yaki physical healing dan tang recently dan papang bahing jongi again kibri buan negeri segeri pite bikin dua. The last verse ke bagi penengkam dari kan tak jing James nam ke jong me la penkia. In fact, the context ke healing from sin banyak suk badu blay deng bau Chris
Marah saya face kali ni. Kam kenti ke jing bagi. Ai, panggil kum ju. That means itai bapang jim dan jing eh. Utau berdua rom dan kakamba. Ngadon naga bakom kali ke jing la life lagi snap. This prosperity means life lagi snap. Andang ala kendria no dari jing sekeri. Teng hadu ba kipet yang aku beri bom dan cipas slash. As if like dengan dewai. Yo berkias gitu yo. Come on, nanti dengan dua marah bagi boleh kena perkia. Ada try perkia yaki. Funny story. He ingin misunderstand dengan dia macam apa. So kini ke point ke pasal. They misunderstand Christ betul. Penangkam bakal lagi ya kita caught by. Ke point ke pasal balik begini kita erroneous. Namar ba? Balik ngomong balik kita crooked doctrine. Kawan rai ke guilt badika spiritual abuse haki beliau. Teng apa kacing pun kia kamu mana kamja. Yaki beliau bersel la ong ba you lack faith dan jing. Pila bad. Lala pidol mano kibla jung sakran komta please respond. Saya kata dia juga. Oh pidol kipok kibari. Not every jingpang kadai namar kapok. What a Bible rule not everybody bapang upon they boleh pop upang. Utimutium day boleh pop upang. So not every sickness bapang haka jikim pangai kadai kapok. Dan gini ki mangduai. Oh, you have hidden sins. Come on. Okay, ông ba, piklep pakam kenti ya kita kikular ke jong oblate correctly. Come on, if that is the case, then kita ki example baro kalau banginnya keren tapi. Bagani kapan mi ika guilt, kapan mi ika kalika spiritual abuse sakit kibrio. Hado ba kawan ra ya ka burden. Kawan ra ya ka burden. Hakito gi banget ki ba suffer. Teng ka ta ya ka jengkem ka jeng. Ngalai kendu orang ifi yo. Balai utrai sejana kat ni ka jar pelai. Tak anda explain ya ka scriptures. Kisah tengen nak jing penyai utrai. Tengen nak kular caku kita kular kiba ne pom cekut kiba up nak benta jung. Kiong nak las tu thui ka ba kiong pastor dua yang ngabu belun ai jing ai pengalaman syah. Lagi ada family problem nak jimpang shimet. Kido kini ke issue ka. Don't rugi mo try open kia immediately. Again ngan ong kam de ti ha try ka song ka sawan wil ka jong oblay. Uju ubanget ubayo jimpang kia ude uju ubanget ubalait na ka percaya. Arnot ki bangi belong faithful away uyo ya jimpang kia. Away yo ka jimpang kamut bab away udu na jengai ani ule pop dan pop bari ya. No, kadai kecik penyat ke besar ke jam utrai. So kani ke jing jam ka produce gil kau kadai ka kadai ka bang yang ka penmi je ka kadon ka abuse ka bakrau. Spiritually ka kadai begini jing syukri. Ba kawan na Amerika kadai khamta maki African continent on you ki brio kilasa go teli ha kadai ke jing. Bagi ki main proponent jong kini ki main teachers jangan ni kerja hikai. Kiba don kibla kala papot. Don kibla ngej kala kala mo kamu kostihin wan sisa si kerja hikai kepada don ru kibla sautu bagi pakala tamakim ya ka sistem ka pakala ka. That's the problem bi kata ala bi ong ala kala papot kamu is don te ya kata mi pertai ban pensyai kenang bagi menstim ki bakodor ki bam tip ai ka pada kandau ken lajim nak kata sim jong nok shu. Kalau enggak benengkam, hadu kata-kata. Kalau enggak benengkam, hadu kata-kata. Nang tak kebenriu. Balai bagan ni kejingkai kedai ngaong ifi kedai ka erroneous teaching, kedai ka crooked doctrine. Kebenriu kedai namar ba. Kan New Testament habai pupuli kan New Testament hi. Kahikapan yang ibahakan ni kepercayaan expect ia ka ongoing suffering. Yohanes kan rule fulai uji sebuah kan yang percaya penyak yang basi pun kita revolution. Yohanes kasan arpo keren bang akan yang percaya ingin mandi persecution. Kam ki apostle kasau arpo ki apostle ki kai baka suffering kada shibenta baka jengim jo Kristan
tat anda ukris unwan paipat hakasin kabaan kebening kong petersau ke arf laga kerani ia kata New Testament expect ongoing suffering kata ka diga papiya ban pat pa ka jingmot ka jongpi na ra ka jingkai ka bangisip ngan sepet ni pi sampai pakat ka po ka jingkai ka long ba yes God still heal today hol tra da kia menta kabar yes ki kristan ki di banduai na ka bentai ka jing penkia yes ki kamba ki la banja tama ngong ibi according to God's sovereign will kai ka banggen ma ka jingkai kabasau no believer is promised perfect health in this age no believer Allah promise but yo ikata 100% perfect health in this side of heaven kabar healing is not guaranteed guaranteed ke healing compare ka no ka jinget pidon nama ka syong hakate ka jing penyak ka basta ka jong kabalai complete physical healing kata ka complete ka jing penkia ka bajanai hakado belong ultimately kalong ultimately syakata ka jingmi pat anda habau kris unwan ha ke pula pat deng ni bu polong nu ki banget ia ud malanu kata ka ja ha ka jingem ke chongki ba anda kawan o ka jing sat jaga de ka pertai kadam la ban no jor ba ka puram ka bawan sa pa onda ngidan ba tu un nya nak ki umat jing hantam dan jing pang shu dan jing yap shu dan jing kuslai shu dan ai shu that side of heaven and the hang ni ngin ya leng ba kita ki scam ka gospel Chris atau Chris lo na kali ang ka jongpi ka jing kermen ka puram pios ngau ni em kata ka jing keren ka janga ong biang ka ni kam dei namar ba I hate somebody. Ani ngaku tatar te em bebukal pain explain iki diki baro. Baklam ngin ngau tu iki niki ik baro kat kom kaktien ka jangop le. Pengen nan puli ada khot Bible kong kom le. Lukas sa ka dekhot ka ba arpenyo. Shibun ru ki papang yang tu li kiladan ha Israel. Hakapor Elisha. Unong itu lupa. Ti tang ya uwe ru naki omsel lapan kuat. Dari tang ya u naaman unong Syria. Quick conclusion. Kadai ha kai sawan will ka jang utra. Hope peace ngau tu ya kata. Ka sovereign will ka jang utra. Pat hang ta ka I comfort lagi. Habadon ka aka ka baja. Ka bakatang. Haka jinggem nani haki longgi ke long sep otherwise ngilong frustrated ladang yang lain ni tak jika bakla kan wan rai ye kini khot Bible giba gibril kishet penon kambha but namar bakim songtho te kumta ki wan rai kini tak jika ngan pule da do kalong ka basau ka gospel Matthias art pulai art usah Bau jiso le keleng ga Galilea baro udah hikai haki sinagog jongki ba udah lap ya ka gospel tagari ka priority ya jiso le ni ya ki senran udah berkhia de ya ki jingpang baro ba ki jingkrau baro ro haki breu berkhia jingpang jingkrau baro Matias kalong ga bakandai ka dekot ka ba lai pau sang ngan pule kong kom ni ujisu la ya ro keleng sekinong ba kinong red baro udah hikai haki sinagog jongki ba udah ya lap ya ka gospel priority ba udah penkhia ya ka jingpang baro ba di ka jingkrau baro de okay gospel Matias pra kadika ni ke kabang aku akan pensyai pra kada ka kan re kan yo andala janmi ro ilawan lama u shibon ki ba shongso te ulabe no ya ki min siem de ka tien ba ula penkhia ki ba pang baro ba kom tau an pendep ya kata bala ong do Isaiah no lupa uda ong u hil chamti ya kijing krau jongi bola ba no ya kijing pang jongi ula shimti kijing krau ke jongi ula ba ya kijing pang ki jongi kendiat ka bangin song thu de dekat habau jisu upen kia kade kadak jong ka hima ka jong Jesus heal as a sign of the kingdom. Ki kamba ki jong u ki
authenticated ya ka identity ke jong kum Messiah but kapen ya ka jingwan jong ka hima ka jong oblay kembang puli men Lukasa. Not everyone in Israel was healed. Baro apo Israel yo ka jingkia. Ho Yesu pun kia ibu pun. Ne kamdan kanu ka indication pa uway ubri papang apo Palestine uyokia. Namar healing ka jing pun kia ka point forward ka kadaw syakmat sa kata ka final restoration ka complete fulfillment mo ka jing penda papura jong kata ka jing light load ka freedom na ki jing pang gi jongi kan wan tang ha kata ka new creation haba ujisu benwan phai pat ha ka borong so Matthias prakhanyo does not require immediate physical healing for every believer kam shimhikai kam kana kampan ya kata ka jing pen khia kebelang immediate ya way para bagi namarba nya ban sungtu Isaiah san fulai Matthias prakhanyo kede khot Bible ka ba dan jing ade lahikai ba Christ ultimately bore the consequence of sin madam klet ki kata issue what chua bon pen khia oil of the gospel Isaiah san fulai dok dege ba uba no ya kata ka consequence jong kapop na kijing rengkang ge jong so Isaiah san fulai Matthias prakhanyo ge kai ya kata ke jing kai bo Christ ultimately bore the consequence of sin including sickness and death lege jing pang ba ge jing and the full benefits so kata the full benefits layop priang ka progressively but finally haga resurrection and in this life para bangai in this life kan New Testament kai yang bagi bangai can still experience sickness suffering and death tanda ukris on one pipe Filipi afna arfenyo Korinti khat nyo chipo kabani kong Timothy sana pula kini ko Bible ki bangi haban song tu lalu ki gospel Matthew sebter kini ko Bible bodan jene po Isaiah ia ban song tu baka complete fulfillment ye kini ki kolal bro kari tak andangi i u hakap turam tikum ta ko ong biang mene ho ki kristan ki de ban duai nak ta ka jing kia andai ban claim she spa person healing the way power bangai shua ka resurrection om shimla support na ka ktien ka jang oblai haba om support dekat ketinggi sebelum kamu nampak ni jingkai prosperity NAR one of kilong kita prominent kita supreme hadu kan ni hadu poi India poi sama kalian kamu jo anong mintang gawe kabasni barabor kalong kum haba ing ulu tiak tang simple adik para away kasafre para away kapah kakloi banyan pati brio ka bagong kita ka jai kai ka please ki score ka jumki na kana ka roy khambon ki brio ki pe khambon kado na kada para bangi be jonga kani ka video ka jonga tamban tes thu ya wadong wat su baklai nga ba ang bangam nge ki nge tama so thu ka ti ka jonga nang bangin light na ki Sheng hikai to the point begini ki prosperity preaches ki distort the gospel ki telah kongpong the gospel ki kata ya ka dedi ukres pat shibul ki hadu kailam ki priu ka jing mani betha saka frustration saka disappointment ka bakhraw ka jing ka joki ka basharia ka jing nya masa tu plekan I comfort yang ya kapor ka bagi mah yes ublai le kam yes kan poi ka por o rong ru kum no ka ching e ju ada piang ke yes punum ju ba bro hendrai ka da jaka ka lapin kre ka bala dikana ka ta na tu bagi pin yo e ka ta an pi boy hang ta lang dai da ka jing yo dari da ka jing wan asin kres adam dan jing function to nginam lai ban bujuli ya ka dai hang ni
hang ingin mah terlong pi berhab pada ini how Chris long kat balong cat ka baca ya ne how Chris what atatin ya ke ka ba ola sista ai pi no kan hoi un ya dai hoi un suma pi hoi na pendap pi mong ni tak ki andre kan poi ko po ka bang hab ya ba si po ki andre ka dan ti ka jaka ka ba kham ba ka ba hang ta ti la ti kenal pa onam don shoes dan ki pa but day hang ni ngila ban I mean see ya ki para teng teng gini ki brio ki lap da ko mai ha ka por bayak brio kin sap khobor jong ki pat kilong da ko mai so this is hypocrisy ka ka jinga sap kum no ko por ba pi kran pi kan da ko mai no ayam tu pi on da ko mai kai contradict ye ka jing kai jong pi kamot this side ban yo no this side ban shu kum no ban shu tapik miao ye ki jing kai ba pa kala ba to ngin sai abang ki puli ka ti ka jong ai bagani ka jing kai kan wan ra at least ka jing pen sai ka jing ka jong pi ba pin nom ngop ha ka ba kom kini ka jing kai ai ba ka jing khia ka jong pi kan center ha ka khubo ka gospel ala ki pop jang pi lama pada banyak be jam jaga baja ka ni ka perse kadang ka jaga ka ba khamba ka ba try la pen kre na ka ban ta jong pi to minum persyang ban ai kini ki healing testimony kum kata ka ji siapa pidan kata ka spiritual authority even Paul don't do that please do not do it please do not do it baik jaga keting ke jong play keting jong play kan nyalam ni keting ke jong play kan nyalam ya ka boram kalong tang shu baru ublay kun ka khu ya ula penti kenaro ya ka jaga ka pakin le haka pertai pan bol ma jang ai phila ban sha phila ban nyai ni compare wala ka er yom ki om sa ki bol ni ka don ka jaga ka pala pen kre ka ba pha sha ka ba hang ta ti ong pi ka chik sa sa ka pertai kana ma wat do jor ka ta ka pura ka ba wat sa pa to blen ka khu ni la